Jing bon Paidbah ubatur shaman ki Dukan shnong kala peloi ki trai Dukan ban sam tang marsan kilo hadu 10 kilo Khaw marwe habakran batpun ki Dukan ki bran keleng dan ki biathu bagi sam mar apsan kilo dan ki biathu bagi sam mar 10 kilo badan pat ki basam marsan kilo habakran ba secretary shnong jaga smet uba shong dor ling dor nongbri ulai thu banaka shnong ki lahap bantuklar mar dor hadem bagi yo ibo Paidbah na do mar kening block kumju na mau kan ro block kila poilut ban thiet Khaw na smet nelo kata ulo angru basipor ki dan kedukan ki basim kabu bandit tam hedek la la apat bante la ka mador Pasundor fi kum sket krishnong ni yo kubor ba hne bo yo smet ki sno bo ki dor ki penhe ka dor naka liang chungi kum krishnong ni lai le ban sim khia ka bede bakta ka banta te hukum gini khep ki don ki basim kabu ya kata ngam la ban len andai haba ngi kum ki nong penya krishnong lang yo e kan no report badon ki basim kabu ha bede mar mata na liang chungi ni lai le ban ya kren bat ki Nay kebang siam bat ya kijing abi kendu bat kini ki nong thiet ki nong yeu kolong ba kini ki beriu ki badan bisa le sei kam rius pa abadon badi ki le ban thiet la kono kador bat kini kijing le ki ke bu jing bat ki batuk yi kam Duna yi kijing yo kijing mi kijong ki de kumta na kaling song ilai kerpat ngele kat bala ban ya keren bat kini ki nong song yeu ba kim dei ban sim kabu than ka bukum kini kapur ndai bakin ya le ban perkat ngam tai ki berit ki beria ki baduk ki besuk kenang ba kanum don kanu kicing tak siliang ke kicing kerpat kecungi na kaliang snong ini ki brio kam ruspa kalong bakin don lang kicing snong para mensim para brio begini perkat lem om bakin susim kabu kicing don kecongki ndai bakin perkat nam takabit ke biang lang cong baro namar ngihapan perkat mo la da im tong beruspa yap uboduk kebumut ha kebukut hi beruspa ru haban yap namar ngi depend hi iwe kadon kicing ade mo lang hiduk lang ruspa ki im lang salang hi haban snong tu te kicing kerpat kecungi na kaliang snong kalong bangi pim nom ya tiet kulmat Bapinwan sa office jong snong ay gijing tip nagaliang jong snong ini le kat bala namar ngiru ni yabut ya gijing penya jong sorkar ba kidai bande kat kum gijing don kam jong sorkar nagaliang jong snong ngim sumdon kanu ka cinglong konyo mesim ban ai kicing trelang nam takbit ke biang hijung Paidbah gijing kerpat kalong Paidbah wan sa office jong snong nidon ya kaban ya tre kat bat pi knang bakan namdon kanu sim kabu na kimba di jing de si habe de ba ki mar ba mai ke chipun bet na le snong Tena kaliang snong yo i namar ba ka kamsim jing hi ke dong ha wedi ber Khaw te ha wedi ber ki Khaw namar baro ke be ka dik jing don kam ke jongi tena kaliang snong yo i ba kini ka PDS ma na kaliang sarkar kala penbiang ndai ha ko bukum kini ki khep kadon ki jing shep tieng ki Paidbah ki sngo kumbaki ki Duna ki mare surum seneng te ka bangite la kam kalong ikni ki Dukan ki badi Paidbah kalong bikin ya sam marsan kilo mar 10 kilo ka shong kat kum ki jing poi jing ki Khaw te na kaliang jongi ki snong i pen ni bu baik bu rati ban ngi ba wei pu wei yang hanu lan ki yo Khaw nomor bak cing don kam ka bangi habat me kam dai shu tangi nong snong jok smith nei ka dai na bro artri ki blok katai ka mor kening blok bat ya ka mau kun blok ni habat me ki na kaleng snong ila sim kia nei ka bangi kerpat kalong ba na kaleng jok sarkar kan ile bala ban penbiang ngi ki marbam kam tam yu Khaw ba ki Paidbah ken yo ya ka mo kijing im le se ka bala kerja ni kijing im chuki ha ka bakum kini por kata kalong kijing kerpat kat bau ba John Khongwar we ni kinong dia Khaw hamau lai ulai thu ki yo tang khendiat berniu Khaw hadu ki la haban sa marsan kilo shikinong shong shnong mar tang pendap mar ki Paidbah ngim la syu ta ni chet na yo ngim yo Khaw ngla yang lan kita yo kai we artli telong ndai lawan snong pat ki kam ning Paidbah kalong daki hau kan ar Khaw lai Khaw paket kisngi namar ba kisnong bro khoi la su thiet betang na ki Dukan snong ta kat neu pat jing bon brio snong la ki kelas sem jing ba kan na ndai tong Khaw na du pan na dong hadong hi kalau kilo bi yo men bi ko bi le ban kit Khaw na yo tong ta ka ngieng lang ko Dukan don ba ai kat don ba ai ar tu ba kami thua tu la ban ai san la ban ai ta kan chau pasong tak kat kum kijing thua ngi mahajon kan ten rei ban ong ban chulek le tu bom chulek te tung ong la lut no ro kalong ta phi ten yang lan kepada jenjar ta menta tang ban yang lan tang ban ru pas tan bajar ngim yo naduk na lum ding ceri naduk na veterinary lah habi chu yang lan tok ti pile kum don pendapat dem penising nong snong te tu beladan stok lupa tangi ai tu kan san 10 kilo si kat ki bawan thiet ni hab le no ta kan ni ai berni su kan adang ai berni tang we priu la lut no ta la sulet nong ta kum mai da wa ta la sama kilo mar kilo we priu sulet nong ta ya bro khaji ki jung kam ya la sulet ta pol ket tua atli ni ai we
Nak berapa haji kamera kata kita lagi wei marmio yang mentalek. Isu dia tangkat di badan hadukan. Dan ni sekemat lah dah kalong kemne ter lah long ke Jing. Long ki Paidbah kami ya isu kan. Lagi tang ki borba alur kan juga kan. Kat kin cungo. Rei ben hangi tem. Entan iya kan.